khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka bynta ki jaiñphong, juti, tiar ïing bad kiwei de ki jingdonkam ha ka dor kaba bit bha, wan sha ka ïew India kaba don ha Mawlai Nongkwar. Ngi kwah ban pyntip sha ki paidbah jong ka Nongpoh constituency, kumjuh ki paralok hapoh ka dong Ri Bhoi. Ngi na ka liang ka Nongpoh NPP Block Committee, ha ka jingsynran lang jong u President jong ngi Bah Augustine Wahlang bad u Secretary jong ngi Bah Tiplem Lyngkhoi, ryngkat bad ki office bearer jong ka party na poh Nongpoh constituency. Ngi pynpaw ka jingsngewkmen ba khraw ha kaba ngi la ïoh ban ïakynduh markhmat bad u Minister ba thymmai jong kane ka sorkar kaba mynta, u nongmihkhmat na poh ka Mawhati constituency, ha kaba ngi la ïakren shaphang ki all round development jong ka constituency bad kumjuh ruh ka dong Ri Bhoi baroh kawei. Bad na ka liang ka jong i la ai ka assurance ba kum u samla u don ka mynsiem ban trei shitom shakhmat, ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ki nongïalam jong ka constituency jong ka dong Ri Bhoi baroh kawei. Na kata ka daw ngi pynpaw ka jingsngewkmen haduh katta katta ba ngi don ka jingkyrmen kaba skhem lyngba une u minister uba ka government ka la jied kyrpang ïa i ban peit in khmih sha ka dong Ri Bhoi jong ngi. In lah ban trei kham bha nalor ka constituency jong ngi ba in peit kyrpang ïa ka Nongpoh constituency bad ïa ka district baroh kawei.